Ha kawei na ki jingjia ïatyngkhuh kali ha sor Nongpoh hynne ka sngi, kata ha ka nohphai sngi jong ka 20 tarik u Naitung 2023, ha ka por kumba ar shiteng lane 3 baje eiei, kaba la jia ha ka dong Down Gate ha surok bah National Highway, kaba dei ruh ha pyrshah jong ka ophis treikam jong u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District, ha kaba ar tylli ki kali ki la ïatyngkhuh bad ka jingjular ruh ka la kham bun. Katkum ki khubor kiba la ïalum, la ong ba ka kali Grand Vitara kaba don ïa u registration number ML 10 A 2007, kaba dang wan na ki bynta jong ka shnong Umlyngkdait da ka jingthmu ban kiew beit beit sha sor Nongpoh, hynrei ynda la poi ha ka jaka phai lane ka U-turn, kawei pat ka Maruti kaba don ïa u registration number ML 05 K 0723, kaba dang thmu ban khun na utei u U-turn, kaba dang wan na ki bynta jong Nongpoh, bad kitei ki ar tylli ki kali ki la ïalymbup, bad ha kane ka jingjia arngut ki khyllung ki la ïamynsaw, bad kawei ka longkmie kaba dang thmu ban leit shim dawai. La rah ïa kitei kiba mynsaw sha ka jaka ai jingsumar. Mar mar ki pulit jong ka Nongpoh Traffic Police ki la wan poi ha kane ka jaka, bad la ong ruh ba ym shym la lah ban tip mano ba bakla, hynrei ka jingtohkit na ka liang jong ki bor pulit ka la ïaid shakhmat.